Kani gade ka Pati CTV. Ka program IJ kai belatip kum ka Meghalaya Referee Development Program bela penyihat ka Meghalaya Football Association, Shillong Sports Association, pat ka All India Football Federation. Kala pai ka bakut hak arpui terik mentau bena yayong ha Shillong Sports Stadium ka badan ha Polo Shillong. Hakini kesengi lai don lang Vice President ka All India Football Federation, padu bolong ru President ka Meghalaya Football Association ba Larsing Ming Sawian. Kumukongsan haringkat CEO ka MFA ba Biding do, Secretary ka MFA ba SS Raptam, Vice President ka MFA ba SS Langi, lambat kiwe pat kidekot ka Shillong Sports Association. Hakini ka program IJ kai ka blane sansngi lenter kilai puingot ki referee kilayo shibun ki jimentoy kum no ban penya ki jingle ka football haki district ba pero jong ka jela hadian bi kilayo ki jingsha hikai ni kinoi kai dan ki instructor ki batbet jong ka AIFF bakantop yo Supriya Batacharji, technical instructor ka AIFF Uji Morti Udian Halder batu Anup Rasi na pereng kini ki laipuingot ki referee usamla pernai bok nong si bla mi khamat na Eastern Border Sports Association ulakur bun point kadba ka patbet ba bare na East Giant Hills Klawan Baar kini kilayo pedang di jersey bakerpang na Batacharji baru la sahami ki sernat shabaro kita ki referee dau ba Larsing Ming Sawian ba SS Raptham ba Biding do bat kiwei na kaliang ka Pati CTV kilayo ru ban yakran ba kilaingut ki referee kula penpau ka jinkmen banyo kum kini ki lain ki ba aji kai yaki Jimtoy jonga kum ba join referee menta tolong ba shibun ki jingi kai ki bangi yo menta ba jong ka di ka klinik kum ka fitness nam kilong ba ngim juyo manus nam ba man laka lik shabas tang kalik mentang yo shabas tang kalik mentang yo ki fitness ban pen khlep ban min kendok again nama ki ong la dang ngim don ka fitness ngim la ban sun chot kawe bang yo jimtoy ni isa ki instructor di bawah nabar kilong hair but ki bala ada marki bor ki chain baro ki don ki bayar chain light up di ki chain dan hapo classroom ro practical theory ki batai bha kuno bengin clear ke decision ni ban judge ke decision jong dia la ulye akan no ka form naga ba ni wan neng ni shubun ki jimentai ka kom kai jogi na kai bawan te sabaru kalau ka khampe ki egi dau jogi ki yo kata ka result bang shen ka dau ni kumno ban sot ka ni bun gi fall e bang patip ane pat ni la tip ni yo ka result mat nong taru ka rokom ka fitness kumno bang training ke fitness la jong patip de ka ni ka first time bang ya ka fitness ka kumno training ya ka fitness jong free an nota saka rokom online jong ir patip de ka ni ka bang ka first time bang no man get in rasi kita bang rasi mo registration ka India or Football Federation yang referee shibun ki bala wan ngri tang kani pat kalong ka compare na ki baro ai dia shibun ki jengtoy nilayo shibun ki jengtoy na lima jeng kani ka program ka ba na penong man kan nyo tarik kan ta saya apa tarik te ki jeng hikai ki ba ki instructor ki la ai yang nong sya ki jeng hikai ki ba ni la man yo ya ki jengtoy ka ba nyenang penroi susu ya ka kamar free jongi kamtam hakini juk lagi sini kamtam namar kalau dikem kanang kanang nak por skapor te lembang jeng hikai jeng ki miru mila kan ya kabangin napan baha ban korek ya kita jeng kala namar haki jeng kala ngidon jeng makala te dakar dakar bangiwan hani ngiyo ya jeng mentoy bangila ban tembe ya jeng dunang jeng i hakino kono mentai ba don jeng kala Kani gade ka Pati CTV.